Kinong shong shnong ka kedong hulu haka jengalam ka kong yai sha rambai haka arpusan tarik ujemang kila let mi shaka office katanat MEPDCL yam banyak kendo iki opisar kate katanat ban pensngop halor ka jingdo ka boarding electric haka shnong kedong hulu riboy district haka baki te kinong shong shnong kila haban mat ban shong hapadeng ka jingdum la kumba shi banai kan thi nakadaw jong ka jingdo sendet ka boarding electric. Habakran sekilar patai kubor ka kong yai sha rambai kala penpau baka ni ke jingle boarding electric kalawan ra shibun ki jing e jing thut hakikam ki jam jo ki nong snong kham tam ki khna school ki badang haban krek kot kresla shushu kala ongru hadin bala yo banyak kran barka superintendent engineer kala ya tho baka daw jing ka jingdu ka boarding electric hakate ka snong karena ka daw ka jingdu no jing transformer bala dan kam ban bujli no ada uba thamai hakaba enshempor kumba shiphaus ngi e Hoi hakani ngi wan kum ki nong song snong jong ka snong kudong hulu ngi wan ya kaban ya kendu ya ki officer ki badai pet ya kani ka boarding hapo snong jong ngi mo na marba na du lai tarik kamiat lai tarik ngi ladu ya kalan tementala jandap si banai kampat wan ka kimpat don ka jing le ai mo ya kaban wan snai ka light tingi wan ya kaban keli jing mut naki kan ka e ka daw te menta ha ka jing ya keren bat i we nai ya i madam majau SE ibadai pet ya kan ka boarding tingi layo si ya ka jing mut nai baka don ka jing du jong new transformer te bat ka daw ka jing du jong uru kalong ka baka ula overload mo kala bun ka jing thang ya ka boarding te ka jing tulot bor jong u tikila kwa ban upgrade no eu so bakam he te kata ka ka daw jong ka jing penslim jong ki ya ka banwan snai kan ka lan te ha ka jing ya keren bat i ila kular ba hapo jong shiphouse ni kinsa persang yak banwan snano yak banwan bu no ya transformer thamai bat sakawai ru ka jing wan jong i hang ni la yo yak ban ya keren ban ya tai bat imo ila ai jing mut yang i si ka ha ka bayade bat kanika sibun ki jing pendon kam ya kanika lan kumno ba haki sinong jongi ngi pendon kam sibun kalat nre haka jing ai jing tho ka jing clearance ka bangi ai sapo ka di clearance ka di ngila declare pat sapo office ba ngi pendon kam tang khandian te ki babon ki daw ki ba penlong ya kalat bakan du si kan du hapo ki sinong ki thau ki jongi te ngila yo iru ba ya ka ban ya kren bat i ba kumno na kaliang jong ka office ru ki hap ya ka ban wan pensai sapo ki sinong ki thau jongi bat rengkat bat gajing ya trailang hapo ki sinong ki thau ngin yo ya ka khanang baka ni ka laj kan laj bandu mo kha khanang bangi la ya ka ban pendon kam tam e ki por ki ba menta baro ki kam jongi ngisani abet ha ka laj te katahi ka wei te nadu mon kila nadu kamiet jong kalai tarik u niu benai me te hadu menta kala jandap si benai kan ha kini si benai tepi mentah ban ong ban song ha ka jing dum klem la te nadong sadong hi kan ki jing e nadu ka ha kham tam kawat kaset ka tiru la ya ap dakalan baro hi ki kam nang su hi banjer mo baro ki kam gide ki bangi la ap dakalan nadu te kesni batu ka lai ka prakit ka di parna hon ha ka lai tarik ka du te ka sau tarik hi ki lawan pet